Haga jingle kai FIFA World Cup ka bahap haga Group G Cameroon Persia ya ka Brazil. Kani gadi ka jingle kai ka bajuat bha nagbenta ka Cameroon aga ba ka Brazil ka klempat ju syarem akhiri ki bana ka deuba Afrika. Enrai hakni ka jingle kai ka Cameroon ka hapan job ya ka Brazil batlada ka Switzerland kan sya penlim haka Serbia. Nang bakani orong syaka round of 16. Hagani ka jingle kai ka Brazil ka kam klan ban ya ka Cameroon haga baka yo adu nriu peusan persen ka position kat baka Cameroon ka yo tang lai peusan persen ka position. Ka Brazil ka yo adu nyau teli ki shot on target kat baka Cameroon ka yo tang lai teli ki shot on target. Aba pai syaka ni ka jingle kai om don gino ki tim ge bala ban pen kijar haga kelas step lada kila persyang ban tap goal. Henry day haka kilamit kata haka minit ka bakandai peu plus R ka Cameroon kalayo ban tap ya ka gol ka banengkong ka jongka lengba Vincent Abu Bakar bat ya ka bol layara penbu daw ngom Bekeli namar ka jing kemen ka jong u bau yo ban tap ya ka gol shwa ban kut ka jingile kai u Abu Bakar ula kumklet ya ka kendon an jong ka FIFA bat ula lau ya ka jersey ka jong u bat kani ka jing lau jong u ya ka jersey bau nyok priang ya ka yellow card ka baar hakan ka jingle kai bat ulayo ya ka red card. Henry ka ba itenat kat kum ka jingpek ka jonga haka ba u referee ula ai ku bleshwa ya Vincent Abakar shwa bon ai ya ka red card. Leng ba ka sigol jong Vincent kot ba ka dei ka tim ka badengkong na ka deuba Afrika bat pelim ya ka Brazil haka jingle kai FIFA World Cup.